Kublai pibro kamtam ge parlok parjor ge bisa support inga man kapor te mentakas ngi ngashna igne video namar ba nga ngala don haka state of shock ko ba ong namar ba ble yung ong ipi don we marat u komen tomet hai nga pet ke to komen jo ong to screen hadu kan lekat le komen nga ngam tip naga iga daw namar ba de bang ariam kham akor ro hoy de bang le ik kam sniu ro hoy ngklem le ike tade bang ariam klem akor ngariam ngaku kumno ngam tharai ba uno brun don hok ban kren po engi lene yenoi noru namar ba ni klem shem lapan khaw na phalau jongki mo rang sngo jonga ngail de ngai sho ibun gi kan thegi ba ariam klem akor bat lakatar ngam ju komen namar bangam sngo don hok kimde ki kun gi ti jonga kimde ki longki bahing bahasem jonga bangan sneng bangan pen i katai gane tang ba hakajing sngo jonga emperlok kini ki bru ki banut ban komen sniu hadu kan nem kini ki criminal minded te kini ki bru pihak husiar bhana ki namar ba khamta mi ki khun ki khti jung phi ki badang rit haba ki don ka mental ti kum nem la shai sisngi ki la ban bat gore ki khun ki khti jung phi ki badang rit ruma khamtam kini ki khna ki badang lai saus nem la ne kini ki ba la astang samlaru de husiar kum kini ki jaj bru hasnong hathau jung phi namar ba hakajing sngo junga this is not a normal kumta kan mo hindi ubru balong normal bo nut ban komen hadu kan ne kene klem da don daw nga de ka bru ko bisna content ang ban share iki bam iki di le nga pen iki bam kiti te halor katar ki nang yo daw le ne udang yo daw ban kren ne nga hadu kan ne te phiru ye bishar hi kum ki parlok junga namar bun ba ongi nga ignore ini ki bru keren sniu phi ignore ba hadu kan no ngan ignore namar ba udon put iki ba ro la da ki kren tang malu malaro ho ise hadu kan ne na ke ga daw ga nga kwa ban kali phiru da de ma phi phila ban ignore ko gini ki bru ha jing klem akor to phi taman post kene video nga sung le ran tang bangam ban se namar nga kan ne ngalarang ba bru ha ngala jandap sau post nem kidang nut ban kren nga hadu kan ne kini ki khna ki bang khatsan khan ros nem ko use social media kat no thrai ki sha kren la ne ki sha long kan tho ki sha kren po habaku hakini ki jaj bru bakum kine phi hap husiar bai ki kun ki khti la jong ma pai ba tang kata hengan ong phi te phir la da phi snyo ngakwa ba phini comment phini ong kum no halor kan ne ma tang kum ni kuble shibun